Ka jingïatynrah kali ha ka miet jong ka 17 tarik Nailur ha ka por kumba 10:30 eiei ha Polo, ka la mih ka jinghuri hura kaba jur, ha kaba ki paidbah kiba don ha katei ka jaka da ka jingbitar ki la leit ban ñiom bad kura ïa u nongñiah kawei ka kali Chevrolet Spark kaba leit tynrah nyngkong ïa kawei ka arshaka bad sa ïa kawei pat ka kali ronglieh. Katkum ka jingïohi ha ki dur khih, kawei ka kali ronglieh ka la kylla pyllup hadien ba ka la shah tynrah ha ka kali Chevrolet Spark kaba dang wan hiar na ki thaiñ Polo Towers. Ki paidbah ki la khlieh ïa ka kali ronglieh bad mar ïa ïoh jingtip ki pulit ki la wan ban poi sha katei ka jaka ban tem ïa ka jingbitar u paidbah. Obosthan gari ha. Yo, mande de mai rokom engen sai. Admi ke sai re. उल्टा हो गया रे। दो राउंड मार दिया हम, देखा तो। आदमी तो ऐसा हो गया रे, बेचारा। तो गाड़ी अंदर kan jokwa. Tau san ching ang den ke accident nga ko. To manderang se ne thomai jokwa. Mo, tau san ka den ke accident nga ko. Mande de mai rokom sai. Ta to ke jokai kore. Ayo, sira sa jokan thang ba. Ayo tok na na bi jok na ple. Ayo, ndiki tok jong wa chmo. Ndenan bia ba chulu mo ngi ha. To police rang ba tharak ye ba kha bo. देखो ना, दो बार जैसा राउंड हो गया, बैक रोल जैसा हो गया गाड़ी, वो सफेद व्हाइट वाला। हाँ, ये मारा? पता नहीं, हाँ, ये वाला मारा है। वो तो बैक रोल जैसा हो गया तो। To rang san da kai kai. To ka mo ani rang san ching ana ndike wa ko. चल।